ka Regional Democratic Alliance RDA ka kenhun ni trailang hapadeng ka United Democratic Party bat ka Hill State People's Democratic Party HSPDP na ka benta ka election MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency ka banlong hakakat khandai tarik wayong araja arpsaw hakaway na kitong ban penurlong kalakadaw ba on thaulat thaulanti yakikasi culture institute ya ka ba on paikmi bat penyai da kasengkasi bat senraj bat kumsi benta ban penne pensa ik jingit tenrai bat on 3 minute ban penyo kardan ritpat minority status syakit khot kasengkasi bat senraj haba pensha shushu ya kani jelang pelai pai ba ya ka khung kithong ban penulong ka janmiet ka khandai tarik yong araja arpusaw uba Tito Starwell Khan working president bat MDC ka party na sora ulong bakani kan penmentoy kini ki ar kenhun jingit nyam tenrai hakal jela ni ke jungi ni dan ni yang tenrai sengkasi tenrai jadi kena ke isu ke ba kamtam nak kalian kandidat ini ba sedang menginisiat nadu di sedang berada untuk berada dan malam jika jemput dalam bentuk iki umti minority beliau minority status nama kata beliau minority status kami ini kenhun ini yang tenrai sudah dari video lang iki bagi jingmentoy ibagi wei yayola halo ka jingbam pau kamat ban persha ik jingti urniam ka jingwan karel saka jela hakate ka khung ki thong ban punulong uba Tito Starwell Khan ulong bakini ki dei ki bal persha lepa yang rei ko makite bagi bayar ka jingti urniam kalau ada lepa ka jing persha dan kalian ka parti ka juniru di kumbangi la kastan ke dulu kalau ba ngin persya ini ya ke jingti urniam dekat bakastan ka jingti ka bajuyan barabot bat persya ka jingti Tadi kerja cuba buka, tidak kalau tidak lo kadai kerja, kerja. Jadi kamdan jumut ini bantu apa ke manifesto lagi ke apil, bangin keren sepangi tadi isu, bangin latih lupa apa, bangin persiapan. Kani ka protection of environment. Bila keren hangi, opposition to uranium mining in the state of Meghalaya is at the top list because it may affect the environment adversely. Kon ba iet ngi ju shat jing bam man la kasngi hatu ngi la ju perkhat ba ka bam ka bangi bam ka tain em ya ka met jungi mai ngi ju bam kini ki ju ki jing bam man la kasngi bale kene ka jing keliminta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya thu yanga Rai man kapor yem ju yo ai kajing bam ki batai ka met ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kman ba kumnu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukam bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulung khana yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. kata kamut ngi dan yu khau 45 babyang bha bat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei khon om dan jing pher la da dei ha karukom bu ni rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fi thien kum ju ru la shet ya uni u khau okum ta te khon ka jing bam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka ba dei sisha Lawan Rak Shafi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya